Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing, but paramedical course, hospital training, kanyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, daka education loan, pila ruban syukol hau number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, tan riway kandai pran. Hausin di sini kan? Alhamdulillah. Ka Khasi Hills Autonomous District Council kanwanra deki company ki banabar banchna ya ka processing plan lani bantaliat ki jabo jaban jong ka sorshilong khamtam ek jabo ki bami na yodo bat lingba katai ka processing plan la rupan penmi ya ki biogas ya kanila pentep do chief executive member ka KHDC uba penya sing sim uba penya ulayatho ba kumba kalong hadu menta kila don ki company ki blapha ya ka expression of interest lani ki bakwa ban wanchna ya ka plan henry hadu menta ka KHDC kadang bishar banyak shwa ban a ya ka kam haki Kuma pitip baka district council kadang yo shen ya kani kaan Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management arjar arpo but ya kani kaan Solid Waste Management ru la IT ha district council but menta na kaliang ka council ngila frame ki rules ngila bu iki kendon ki babiang na menta ban yo ban ya trailang ba ki bor hima ba ki bor shnong nam taban wara jingkho jing suba teka first phase jongi kum ka council habidip ka solid waste management program kadai ka bangi pelat khat khandai tli ki drop shikishnong but kani ka second phase ka jongi kan long bangin le khoi le suba ya ka yodo but kini kishnong ba marjan kata ka hap ka project jong ka second phase jong ka KHDC menta te ngi kermen scam ba but ngi kenturu ya kishnong bakin ajing trelang kumbala penpau mentat dikirang ba shnong nekini shnong ba marjan kilong bakloi bani trelang bat nakaliang jungi ngi penpau jing ai kublai kerpang yaki but sngongo yaki baki wan lang ban don yakini ke joint inspection but kila ajing mut kat tu kat ni kumno bangin la ban ya tre ringkat bat ki ban wengi ni jing e ki bangi keren menta kumjuru halor kani nginsa don ka komiti ke bakerpang ringkat usia melim ringkat kini ki saw san shnong ki bamarjan but kani ka komiti kan syong nakapor ban ya perkhat bat ban review iki kam ki bangi ngin sa shimti nang ni shikmat habide jingkhu jing suba ha ka bide ba ka public safety security hang ni po yodo bat kini shnong ba marjan te nga snow ban kerpat lu iki nonglek nongwan snow ba ngin long try kani ka yodo ngin long try kani kari khasi da ka ba ngin le khoi banam dei bania brat pathar ki nyut kinya tang bai I badan ki jabo akendong ngin le brat lu kita ki jabo angta rekin pe ken da kinu ki jaka ki ba ka hima kala bu ringkat nakaliang jongi kat council ngilabu iki jaka ban brat nyut kin wan ban brat nyut bat nakaliang jongi ru ngila syam bat ngilai kendu ya I paim iki menteri ki penpau ba kadon ka jing deko trekam haka khoi ka subah po yodo nama ki duna palat ki kalikit nyut ki dan stang arteli ki kalikit nyut kat ka yodo te nakaliang jongi I am in charge jongka market insai ka we ka kalikit nyut bat nakaliang jongi ru nakaliang jongaru ansa yarap let's say naka chief minister special development fund ban ai ka we ka kali namta ka hima te habide ban wengi kini jing e tingi de ban suthu ru kamut bangiwan menta kan salong kam no la shale singi ndai ngiwan ban suthu dalade kumno bangin ya kisinjam kawai sinjam hadin kawai pat bangin syem kinu ki rai ban pentrekam namta kini ki artli ki mat ba khongsan tengah kentu yaki nong shong shnong nga kentu yaki ni nong shong yo ki nong wan yo ru batongin so khialang yakini ka yo du ka ba baro skata ngi ong ka plyangja jong ka jai penrio to ai bangin dem penjabo e ka plyangja ladangi penkhoi yalade ki plau yeng kini kitai ai bak plyangja kanam jabo te ai bak kini plyangja jungi sa hisien lingba kini ka yo du kan yo e kan nam ke buram bat kan kring ru yaki nong wan pe kai perthai le sen na
Ri India dan Shabari India haka jing ruspa riti dostor jungi bangi don yiki yo tanrai ke bakum ka yodo ke bangi don menta kublish bon kumba ngilap mene adalah jengki khabat ringkat ia charge market la labu la lumthup yo unyut ya ke jabok jaban ki solid waste ki bami na ki dukan bat ni ki jaka per bat na ki kharmator ru ki wan the angtai kadau kalong ba lai I lupa badan nyut tikla pen skunya ki beri ban le the nyut ang tu bangi keli batokit na ipaim bat menteri kadau kalong baki duna palak ti kaliban weng no ki nyut akapor ga babiang te yakani le si jing persyang jungi ngin ai na kaliang ka council artli ka kali syaka imam lim kenang ban weng ni ke jingge ke bangin la bantek lakam sisai kani kadai kaplan jungi kong ka council they say haka phase 3 but 4 namar haka phase 3 ngin sa penlong ngin sa wanra ekanika capacity building program ki awareness kini kita haki shnong haki school haki dong haki jakayo kumta ter but ka fourth phase pat ka bangin sa invite kumen ki banabari ki bala ban one ban set up yiki processing plant namta ka solid waste hang ni po rijungi tengim don kam ni ki jaka di spa ekal ni don kam tang kumba minimum arko ekal labyang ya kani ngila ban proses ban recycle iki bala ban recycle kum ki plastic but ikini ki solid waste biodegradable let's say la ban penmi syaka proses syaka biogas kat kum ki EOI ki bangila khot but kat kum ki expression of interest ringkat ki proposal bakini company ki la pha singi kita ki kindiat ki bangi syai ringin pat shimrai pat yanung injet ikini company bangin ai tray kanika kam